ke jingruai jong ga yokres pakhuj ngakar pat ya ka kuaya bami ke jingruai ardikot le se ka jing singau pha ka jing singau thiang bandon bat me ko trai kok siang nak penta pan pediang sebha ya jisu pangin pan kre alade pangin yo ya kane galat pan pediang ya jisu kane ka por ini yang lang barok sengop ha ini yang lang barwai da kasur ke bajam ira ye kecing yaro jung ya blei da kene kecing ruai ching ngeu ba ka ching ngeu thiang ban don bat me rai kok siang na im ha me im ha na me sa bat na ko trai ba ba Kabakadu Satang kawe kacing kerban Haban sale kotrai kenran Pangandang yo kasakramen Lada pisang rungan satnge siêu phai xiong biang sẽ phăng đang đón cấp bua to i father light signal và đang long ban kren to đang biang naga gospel trong Lucas kan lorong arpu sau ga dikot arpu prangi kan mau yakini kilajan poi sa Emmaus wat ujisu ulale kum ban let kham sakmat henry kilapan bor ya u kila ong to sabat ni namar la kem yong ren bat kasngiru kalano kumta ulalet rong ringkat bat ki katba udang shong bam bat ki ula shim ya ukpu ula kerku ula kedia badula ai haki kumta ula penpet ya kikmat jongki bat kila itu ya u kini kesenran jong Jisu hadin kejing mipat jong khilat ngau du jing kermen hadu kata-kata namar balai ki ston kejing sania ba Jisu un salong usim ukan rat jong ga Jerusalem ndrei wong kila ulayap mental alai sngi badula ong teng yang ngiru ba un samipat agas ngi balai ndrei tip je ayu ya u ngi let phai no sakisnong la jong
Henry haba u Jisu uyat lang bat ki u batai ya baro kicing thok ling ba jong ki prophet ki noi thuk lupa kicing roi sam baro chapang jong u rei kim pai phang rei ke ga ba pen pai phang ke ba pen ken det pen riu ya ki ne ki arngot ki sanran jong u Jisu ki ba let chei maus dei haga jing ke dia kpu ni wan menta na kendong na kan shrot na baro ki saudong saukun jong kan ne slong archdiocese ban wan hang ni ban kedia kepu lang bat u Jisu halor jong kan ne kami bala kan ne kaduan bala pen kreitenat hadu kada kata bat ya kan ne ka jaka baro bala pen kre pen krum it hadu kada kata bat u Jisu menta suabin pediang ya u yeng ha khmat ka jingkhang jong ka donut jongi kumba ong na ka kitab jing pen pau hakmi ngayeng ha jingkhang bat ngatiet lada uno uyo sneu ya kasur jonga pat upli ya ka jingkhang ngan rong sapo pat ngan song bam lem bat u bat ma uru lem bat nga na ka kitab jing pen pau kalenong lai ka di khot arpeu ngas ngeu tenat bha ka we ka por bang ya kren bat iwe ituring sister ibala rang ba bha ngam kwa ban ya thu kerteng yo don hang ne ru baha po Paris jongi mde ya Paris maulai renga de na Paris rang belang ha ka por jong Father Philip Geraldo ha ka ba ula let sakin nong kendong balet pulemas bat ha ka we ka shnong ba usak khot padon iwe ikong ibapang ong padar ni ngas ngeu bangadon hatmir ga jingyap ngeu bha ai sakramen yanga kidon laingut kum kita ki case hagaba upadar Philip Geraldo Paris Priest jongi baningkong jongarang belang ulara tang lai teli ki sakramen ki yo jonga yo kharis pakhuat padula lej ai ki to gi laingut hamar kata hapoi sa ka we ga snong don ka we ga long kemi ka bahat mir ga jingyap klem yo khot phadan re haba yo sneu ba u phadar don ha ki to gi than cha gi than phlang di lon cha thi salangam jong Paris rang belang ha ka to ka por kong phada ngam chu pep pan le jinga seng ha ka sngi tho ding maning kong jo benai baro sikata bat ngas sneu ba mentanga don hatmir ga jingyap sneu ba ai kominian yanga upadar ula selengok celang ulara sakramen nam ta laingut badla aya baro gitu laingut ki bapang ki bakot ya u ndrei menta don syu ta kominian ti ban pen ti kena ban pen iya ya ita ikong bapang ya uto ka bang ibu sakramen wong pet se kong ngalawan ra lai teli mentang lalut baro hendrei ka bas ngeu lengok hadu kata-kata ya ifadar kalong kane wong ngalawan ra tang lai teling lai lut baro ndrei mentah ba uplit pun iya kata don sawei sakramen ha ka to ka container ha ka to ka jingbu sakramen jong u ha po pa u theba po pla wong kane pinget ka de kamplang le la jar kata ya kitu kiba iet ya Jisu hadu kata-kata bat kiba pendep hok iya kane kam jingle ru blai ha ka sngi thoding baning kong jong benai kinom yap klem tayo pediang ya Jisu badi tai long kemi long ngatip ba Jisu unom inono yanga ling ba jong pi ulawan ha ka dur jong ne upu bangan yo ban pediang mentahadin kendiat sngi ne kong ila khlat no iwe iru khuaj ba im bakat hadu kini sngi hoj ba le si ki barok ki beru kim kan mau Henry sanong kendong jong ibun ba kiru khuat ki balong kumne kiba iet ya kayo kharis hadu kata-kata bat kinom yap klem ban yo pediang ya kane kayo kharis pakhuat ilong idak ikampla ibarit tamangim kwa ban penbena pat ba ong padar marla dei hok kan ba barok kito ban yo pediang ya Jisu ki dei ban yo yak sakramen wat la dam don syuru kipun ki case ki bakum ne ngam don por banya tu khanai phi renga la ya khandu teng ro hakum kita ki ba don ba ong yanga ba Jisu por mas ujano
we host uhap pak wat pak weng ya kaduan chanor lap Nei hagadagas ngi don iwe kong ibawan slam nam da kamas kajing jengai kajing yat kejat da kipeu kilometer pan poi syaga taga sinong badon upadar wong ngim don sakramen syuk kong namar ngi klembu Nei lajar kata mene uja uwe hos tio balakar ku ngin ya persyang biang ban lek wat telek sayang mane uto sakramen udon halor kaduan uap ya itu ikong bawan slam kini ki barok ki bau jisu wang hakmi ngayeng hajingkang bat ngatit lada uno yo sngewe ga sur jonga unpli ya gajingkang ngangan wan rung bat ngan song bam lem bat u hagane ga sngi borom jong ka shalong archdiocese haba ngi barok ngi lewan syakane ga lempung kabla pen kre itnat si hajar ngo ya kam ya kilendo jongi na pentorum kra ya ga zone 2 ya ka Paris Pastoral Council ka balapan krei tenat ngilawan sakane ga jaka ba kentang tam badai hok yingi banya kemen lang kumbaong unong tho ya ka kitab jingpen pau kala nong khat khandai ga di khot nyau bat khandai tungin ya risa kemen bat ngin ya shat kemen bat ngin ai ha u ya ka buram Naba kasngi kentiu kurim jong ukun lang berat kalapoi bat kanong let kurim jong u badai mangi kabalang kalapan kre yalade te suk kito kibala sak khot sngew pha sya gajing khawai kentiu kurim jong ukun lang berat kitab jingpan pau khat khandai nyau khandai ngas ngeu yo men sim haban ajing kren manta le si wat kantar kantaru manga yo bot menin ya ki dikhot jong ka KBB ki balawan ai sakhi hangne bun ba menin ngai chuan snap lorni station din rei sniu bok sak khot manore banwan jakmat sniu le ran hadu ga tan rei ngai yo bot ngai yo men sim hadu ga ta ban sakhi ka tin jong blai kumbale hitoki kenhon balang barit menin bat ngakit bok kedbiang ya kekenhun balang barit kabalak pen kala bamut yang ngaru ngalet teng ha kejing duai KBB por balat ngam da long way na ki regular ringas ngeu syok men sim hadu kada tang kejing ngam kaktin jong blai lingba jong kejing don jong ka kenhun balang barit ha ki Paris baper ki bangi don hadu nyau spa tam ai kumayo record menin jingkhen ya ki kenhun balang barit jong kane ka Shillong Archdiocese ba i jongi teling ba jong ne ka tin jong blai ka bawan changi menta ni phai biang khandiat le sedang don por sa chpang min don sa gowe program hadin jong kane ba kumno ka jinget jongi ka yo kharis ka wan changi kumno nginget ha kane ka yo kharis pa khuat ngilap ni syam yakine baro ka ga gospel jungyu anis kala nong ga ban riu salet pule saying khamtam ki dikhot ki member jong KBB ki ju ki laong ai lem yang yi yau ta ukpu na beneng banginom thangan syuk lano ru ndre haba uji su wong ka do jonga ka long jing bam ka snam jonga ka long sha ga jing di habas yo sngew ya ka snam ani ki ju kala ya berten berngam ya uji su hadu kata kumnong indi ka snam beriu ka kitab Levitikus ru ka pen kedup yaki ka pen ka da ka ker yaki ban ong bom sya ban bam ya ka snam namar ban dan di ka snam namar balai kalong ga jing im yaki merat ru ka snam kalong hagata ru kom ndreu ji kine ki ong pikwa yaki ta ki pu namar ba phi yo i yaki kam ki banga ngalele uji sulong ngalong ukpu balawan hia na peneng uji bat kini gicu ki knyum namar kane baong ne ubreu ai la jong ka met la jong snap ula khip hur le ban le thep no yu la dau de na ne na sort te sha san ker sindon ne jisu wong chi sha sang ong a phi lemda phim bam ya ka do jonga bat phim di ya ka snam jonga phinom yo jing im halade te uji su lo ong haki apostol hato kane ka jingi kai jonga ka long ba e ya phiro
khi lệch nọ cả jing khang ngim don jing khang ha jing sisa ka pli bet ya phi ba ro khi nek sau dong sau kun kilong kilenti ba phin lệch phet nọ Reu Petrus ubadei unong yalam jong ki apostol uong try shano kengin lệch me don ka ktin ka ba ai jing im namar kanega daw ujisu la bo ya kanega yo kharis pakhut hagas ngi jing khawai bakhadu shwabun shayap ulai tino ya ka met pat kasnam jong u halor kading pna haulum kalbari teke ei kaba ngi pediang ya ujisu mentah hakane ka khuri ksiar bangi bu halor kaduan kade ka met jong ujisu bat ke ei kaba don hagato ka khuri wine mentah kade ka snam kaba mi na ka krung jong ujisu halor kading pna hakaba mangi baro ngin sayo ban lat ban pediang ya u teki apostol katba kidang ya pam ujisu la shim ya ukpu ula aingu ula kedia badula ai haki senran uong to shim bat to bam kane kalong kamet jonga bat ula shim ru ya ka khuri ula aingu ya ublei badula ai haki uong to di maphi baro na kane namar kane kalong ka snam jonga kasnam jong bajutang ya gaba en pen play nak benta jong kibabun bandup map ya ki pop jong ki Matthews arphun riu hadu arphufra nadu kapor jong ki apostol kila ai pateng ya kane hangi ter siter bangi pen menta ya kane ka jingknya jong kayo kares pakhut kwa menta man la kalai second has dong saukun satlak partai don gajing terwaya kamas pakhut man la kalai second don gajing kenyaya kamas pakhut bat gajing pen kalai yau dur yau pu bat kawan sakamet bat kasnam jong utrai jing Yesus Kristus kadai kane ken kon men ko para bangi de ban yo bor ban yo jing klan ban bam ya kane kamet ban di kasnam jong utrai Yesus namar ula ai hangi tidak kabangi pediang barbor ya kane kayu karis ngiyok kenya kata ka jingklan ngiyok ya kata ka bor namar ngi tray sitom pan priang ya ka hima jong blai kumbong ne urustat ngidai ban bam ha bat ka jing bam ka bab hatam kadai kata ka yukharis kabalada ngila ban pediang ya kam bun sin bat man laga sngi kan long ka jinggar khu ka bakrau bat ngin long shu manga ndrengin long jisu namar ujisu long bakrau hadu gadata ya halada mangi kijing thau ki barit ngi bam ya ujisu ngin kalalong jisu te hagane ga por nga khot biang sa ya ka kwaya ban wai biang sa ka we ga jingrwai ha ka yu khares bakhut katba ngidang lum lang ya phi ki pa jong ublei wan sa ka ne ga lempung le se da ka ne ga jingrwai ngin penkut ya ka ne ga jingkran jing ya phleu jing mot ha ka ne ga step Kenapa jingrai she spa prapopra
te kon men ko para ha kan ga sngi ba khrau sa sin ai khuble ya phi baro kibala wan sa kan ga lempung ngan pen kot ya kan ga ching ya pu son lang bat phi menta ta iwe ching tho ba khan dia na ga dida ke ka ching tho jong ki apostol ka ba tha yang i kung ne lum lang ha ga sngi utrai man la ga sngi utrai la ne man la ga sngi bat ya ga ching kdia khpu bat ya ga jing terwa ya ga yo kharis nrei ning kong ning shap phla ya la ga jing bakla khnang ba ka jing knya ka ba phi pen long kan long ka ba khuj naga dida ke ka lenong ka article ka ba khat saw tungin ya kan mau ya kan ni jing le jong ki apostol jong ni nad on dai thai ban pen urlong ha ki ni ki por jong ni hadu kat kan ni ka klep man en ya ro yaw jesus christ te min da kum ne ngin stang no ya ka yukris bakhut te ngikar padi giling do baro ban le phong kitoki jing riam ki badon kam nag bin dak mas hapo ing mane nang dapat ngin sawan dak procession shadu shane ha kata ka poren dala poi sha kata ka venu in sapli ya kanega venu mo ha ka juga por haba dangwan nang te ka bastang mo
Badan gawe kali Maruti Alto 800 ke Maruti 800 badan number ML05J 1327 Iwe Lai Arhanyo Hakani ke badan kali Karpas Sobhai Ken Pelat nama kadan ke blok Kendian ke Maruti 800 number ML05J 1327 Kin Sobha Ban Pelat nama kadan ke blok Halo. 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 Jangan mendan ya jemplit ya dan dawu amal ia jong kathai ubak David Amrum teki kena doan bagi lindok kisah kue bahkan subhan
dia akan ikat kitab dah kejusung try kan rat lang yang hang ni men sengi boleh try kan rat nak benta kan ikat sengi ngai kublai kerpang ya kileng dok barok kibaladon hang ni menta kum kabalang shnong kaparish bat kan ikat hang kasun rukum cu ngai kublai ya pi kerpang shwa bakan nyam kan sedang ngashim kalat ban ai kublai kerpang ya baro ki nong mi khmat sarkar ki MLA ki MDC ki officers bat ki wei ki baladan kti ban yarap yengi hakaban penlong ya kane ka sngi ka bacop ngidon hang ni menta yau MLA chong kathan uba David nong rum ubala kloy ban no senyang ban yarap lem bakani ka sngi kalong ka bacop ila yarap ban penyo ru ya ki surok kilenti kisengkien bat kumbalong menta ngilayu i bakala yaj bej yai renti ila baru ya kani kamadan nakabenta kani ka shnong lengba ka MLA scheme ka basyong dor sanlak tengka bat ya kate ka pandal ru tidak ka baburom ya pi ba David ngi kerpat ya pi ba pin ple ya kani ka badan menta ka sngi kenang ba kani ka sngi ngi baro kipat ublay kibawan na chan ba na cengai ngi sngu shingan bat ngi sngu trai habadon hang ni tiashwa ba mapi pin ple ya kani kajaka ya kani kamadan ngakerpat ya ifada John Madur assistant administrator ban penlong kacing duai ban kerku kerdo ya kani kajaka ka kerteng ukpa bad ukon bad mensem bakoi blay try kenrat ngingu ngidem yame namar melong ubab bha ubasbun me ai ki jen ai ki jong me haki khun ki jong me bad menta ka sngi ngilayo ya kane ka jakama ne blay ya kane ka madan ka bahe ka bayan ban penlong ya kane ke jing mane blay ke jongi kum ke jelan ne amba kerku kerdo blay try kenrat ya kito baro ki blay don kti ki blay don benta ha ka ban penhe ya kane ke madan pen itnat ya kane ke madan kerku kerdo kerpang kam tam ya unong MLA jongi unong mi khmat jongi iba David men kerku men kerdo in koi in kia in bhai in mian inang roy inang pu inang koi inang kia banang la ban le ki kam ki babha ha ki parabreu ha ga dong ha ga thai ngi pan ya ka ne baro dau kres utrai jongi amen tengi khot yo MLA jongi ba David ban pli ya ka ne kamadan ibu Roni alang one view ni tan view tong ya ke baca tong sponsor ya Pak David Pak Roni kerku kerdo kemadan kerku kentang tepat ya ka kuya kanang ay ya ka cingruan
Kita kepada bensim bentah gejing duai jong kirungen subha kinwan song lupa kena kalan ke berengkong sya kena kapang kemon jonga. Kita kebensim bentah gejing duai kirungen subha kinwan song lupa kena kaban ke ski ke berengkong do karo ke berengkong do sya kena kaliang kemon jonga. Cái number jing rai, lai spa lai po hình nhau, lai spa lai po hình nhau. Kawan ban mu bapan mani yutra
Song Shua Khandet Ha kabasadang jong kanek jilaniam chungi Ha kanek kasngi kabakrau kasngi kabakmen Archdiocese de chungi Nga keteng jong kasun 3 Ki para padar na kasun 3 Kiru asun tu map nga lawan asun 3 na kata-kata Naga hagating juga asun tu Ki para pada juga asun tu Kirungi Kirungi baru khoj Juga asun tu Nyi pediang sobha yipi Ki pairungi kibawan na kiwe ki sunru Nyi pediang sobha Ya para padar Kibalawan naka Archdiocese barok Archdiocese jungi Sun jungi Sun tu Kaparis Katedral Kaparis Nong Temai Kaparis Nong Bersong Kaparis Pentor Bat Kaparis Mau Bat Ngidon Santri Bat Ngiriatri Ya trailang nak bentar kena kesini, bat sisa ublay ulakar kuingi, ublay ulapan poingi ha kena kecaka, tak kabasuk pasain, ngiyo kesini kabakmen kesini kabasaan, bat ublay sisa ulak insakar ku kerdoingi kikuan jongu, kibaran langkrui ha kena kecaka mentah, te kuah ban pencerong ikan kecing keren pediang henrai ni sotu bahag keten jog utrai sukunrat ni alum lang hang ni par kecing sisa iwei pai wei nangi kadan kata kadaiti ka hok ban wan ban ngu ban dem ha kene kejaka nama ba ublay lakar ku ya ka Archdiocese ni i ya kecing roy kecing kraw jong kahima jong u de nakadaw kajing kerku jong utrai sukunrat te hak keteng jong utrai sukunrat nga pediang sobai pi ba rokhot ha kan jing leniam jungi menta kublai Ha kekerteng ukpa bad ukun bad umen sem bokuin. Amen. Kejing ayai jong utrai jong iu Jesu Christ bad kejing iye jong ublay lamba kejing aslong jong men sem bokuin kendon rengkat bad pi baro. Kohon men kopara ngi pendap ya kata ke bau tai u ong yengi kat tasien bapin bam yau neu kupu bat pindi naga nega kuri pipen menta ya ke jingyap ke jong trai ya kata ke kentien na ke jing thok bokuat ngi pen urlang menta ngi pen menta ya ke jing kenya ke jong trai bat ngin yo benta ha kamet bagas nam ke jong u
tongin kubur bangi long ki nong pop knang ban long ki bala khre ban le niam ye ki jing maya bu khuai nga pla hau blai badon bor baro bada phi ko han men ko para bangala le pop shibone daki jing perkhat badaki ktien daki kam badaki jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakrau e jonga namar kata ngakerpan ya kamaria bukhui kabayai sa kathai soti ya ke angel bat kiru khui baria phi ko han men ko para banduai na ka benta jonga how try ublei jongi ublei badan bor baro on isen ai yangi bat on dalamak yaki pop jongi on yalam yangi sha ke jing em bom chukot Good
dong kaya live ada YouTube pada Facebook jongka saskom. Dongnya duai. Kublai badan bor baro baim junam. Me ubalapan penas ngaukin mau kris. Ulong ukun bayi ke jongmi. Hadirin ke baptisma jong uhakawa Jordan. Karbau mensim bokut ulah yar lor jong u. Doai kikun jongmi kibal melakam. Ya kibalapan khat mai. Dako umbat mensim bokut. Bakin yai ne barobor. Haka jings ngau bha jongmi. Dau trai jongiu Yesus Kristus. Ubaim baru basin syar ringkat batmi. Haka jinya long kawai jong mensim bokut. Wei blai junom la junom. Amen. Kajing pulih bagi kitab Isaya. Hakmi syakri jangga yau bang syanbor balajiat jonga hau kamen siam jonga kekemen ngalabu yau men siam jonga hau nuanra ya kajing bis jat penriu unom perta ne unom penjam yala kasur ne un pensawa ya ka hakilinti singken yau kha ubaten unom kedia yau sai syarak badang me ding berngut berngat unom perlep unan lam da kajing shisha ya kajing bishar hok unom kenran unom le engya tat hadu baula penskem ya kajing bishar hok ha ka pertai ban kidul nong ki ang ya ka anjong u ngau trai ngalakot ya pi ha ka hok ka sot ngala beten ya pi dagik ti ban ngala sumar ya pi ngala a ya pi kum ka jing kajutang ha ki pai ben reu kum ka jing shai ha ki jat ben reu ban pen pek ya ki khmat ba mat la ban pen laj ya ki koi di na ka bendi bat na ka patok pok khndo ya ki tu ki basyong ha ka jingdum kak tien jong trai Kasam arpo kendai kenamba jingrai henyo spa pra henyo spa pra Super
Kajing puli nakikam jong ki apostol. Hakitu kisngi u Petrus ulas dang bankren uong. Menta ngas ngothu da shisha ba ublay jule shilia. Henry haman la kajat ben rio ya uta ubating burom ya u. Bat ubale ya kabaday ulong ubala pediang ngobha hau. Pitim ya kaktien baulap ha syakipad Israel. Kabayalab ya kakhubor babha jong kajingsuk daw u Jisu Kris. Ubalong utraya baro. Kata kaktien ya kabala penbna hakeleng ka Judea. Da kabasdang na Galilaya. Hadien ka baptisma balayalam daw Yohanes. Kumnu ublay ulapan sle ya u Jisu na Nazaren. Daw umensiem bakhud bat kabor. Kumnu ulalen keleng. Udale abha bat penkot yakitu baro kibala sya ban ben ha uksud. Namarba ublay ula don ringkat batu. Kaktien jong utray. Don ringkat bat pi. Kajing pule naga gospel kat kum Mateus. Ha kata kapor, u Jisu lawan na Galilea, siya ka Jordan, siya u Yohanes, ba andup pen baptis da u. U Yohanes unjin dalakhang ya uong, nga keng ngaday ban siya pen baptis hame, bad me pad me wan siya nga. Henry u Jisu ulay jubab ya u. Ya menta i kan mat long kumni. Naba kumni kain kaday yangi ban pen urlong ya ka hok baro. Kumta u Yohanes ula menjur. Te u Jisu an pen baptis ya u ula mi naka Badak mi lapli yakibneng. Bad ulayo iyo mensiem ublay bau hiar arsut kum kaparu. Bad ulahiar halor jong u. Badak mi kasur kalawan nabneng
ka ong uni ulong ukhun ba iye jonga ya uba ngadas ngau hun Kai gospel jong utrai Para bangit biit baro ki paraling do kiruniam kinong trei balang bat baro ki biadon lang hang ni kinong mi khmat pai ba jongi kinong pniai snong bat baro ki biadon lang hang ni nyai ngu yo blai hagane gesngi bau lalum lang nyangi kum kajelane amba kini ki basyong sakpan Lese pimyo i don ayu sedien ladap lut kamadan baro kawe mdon kamban yang ngasyatu ladap lut kisuki baro baki penkrek kinong mauyong kazuntu ladap lut nyai ngu yu blai namar hagani gesngi ngileyo poilang ban ai ngu yu ban dam yu bat ban pendap ya katei ga balato haneng katasien bapibam do ne ukpu bat pidi nagane ka kuri pi pen menta ya ke jingyap ke jong utrai ngiwan ban pen menta ya ke jing khawai ke jong utrai ngiwan ban pen menta ya ke jingyap ke jong utrai ke bala ai jing em yangi nyai kublai ya ki parish jong ke zuntu baro santeli namar kila set sei ke bor ke sor ke jing nang ke jing tip ke buit ke bor ban pen kre naga benta kanigasngi bat ublay ulakerku haga negasngi kabalang shiteluk karake ya ka baptisma ka jong utrai jong yu Jesu Christ ha kawa Jordan kanega day ka jing penpau ka ba khaddu ha ini i ayom Christmas la ne ka por Christmas ka jing penpau beneng kong jong ublay kadai habalakha yau khon jong u syagane ke perthai ulapen pau yalade haki jaj benriu ju kajing pen pau ke baar kadai ha kasngi ke ba kiru stat na mingi kilalap kilasem yau khon long blai ublai ulapen pau haki ju ublai ulapen pau haki gentle haki jaj benriu baro bat menta kasngi upen pau yalade ha ka baptisma upen pau yalade ha kinong pop upen pau yalade hangi bat habaro lai teli kini ki jing pule ka jing pen pau ka ba krau bat ka bejleu ka de menta gasngi namar ba ublai uyatu syapang yalade ublai upen pau ka jing maya ka ba krau tam kata ka jing maya jong ka trinity lane ka jing maya jong ka jing rong lai how way ublai lai kingut how way ublai lai kingut ha uwei blai ukpa ublai ukhon ublai mensiem bokoi hagane ke jing pule ke ba menta gesngi ngi lam yo khon ngi syam yo khon bo lek sakawa Jordan ban sya pen baptisma ngi osngau ya ke sur ke jong ukpa ke bakran na peneng ngi yo i yo mensiem bokoi ba uwan hiar halor jong ukhon ban ngi osngau ya ke sur ke jong ukpa ke boong melong ukhon ba ie jonga yau bangas ngau bhae kadai ke jing pen pau ka bakrau lesengila ban keli banong balai u Jesu udai ban sya pen baptis haba udai ublai haba ulong ublai kat ba ka baptisma jong u Yohanes nong pen baptis kadai na ka benta jong kinong pop balai udai ban lej sya kawa Jordan kikpa balang kibatai kumne bau Jesu ukwa banrung syaka kenhun jong kinong pop lau long bom don pop lau long ba klem pop lau long ba lui lui ula pen sudai la de kombong ka ketian ublai ula pen sudai la de ban long
kum mangi light no kapop dia ulan lej sagawa Jordan ban sya pen baptisma om namar bo ulong unong pop henrei ban kentiu yang i ban sei yang i kinong pop na kejingdom ban sei yang i rengkat bat u ban mi rengkat bat ngi ha katu ko baptisma ban sei yang i na kapop bat menta kesngi hadin lai phau kisnem jong e jing pen kre jong u na ka benta ka jing pen priang na ka benta ka jing alap ya gospel ulap pen kut no ya kata ka jing em ka bajar jar jong u bat usdang ka jing alap pai ba jong u te ka ni kesngi baptisma jong utrai ka bangi kan mau menta kesngi kasdang ka jing alap jong u jisu bat upen pau ya ka jing long ka jong u blai kata ka jing long lai ha wei kam long ka besuk ban sngo thu ya kata ke Trinity lekam long ngebat sok ban ngau thu ya ke jing long ke jong ublay ulong kum lada mauhi pen pau ya lade andai ka bangi kwa ban pek pat kam de ke jing batai ya kata ka phang jong ka baptisma jong Jisu andai ka bangi kwa pada ban pek kadon jing mot ayu yang i kane ke sngi buram jong ka baptisma jong utrai ngilayos ngau balaong ublay ukpa ka surna beneng kalaong une ulong ukun ba ye jonga ya ubang ada snau hun kata kalong endah bau Jisu ulami nakawa Jordan ulami naka layo snau ikini kikentien ki basngau tenang bakini ki ju kikentien kilong naga benta jongiru haga sngi baptisma jongi ublay uang yang iwei pa iwei pilong ikun ibanga iye ya ibanga das ngauhun rengkat badu Jisu ngimi lang nako syaga jing em ka batmai rengkat badu Jisu ngimi namar da kabor ka jong u da ka jing ai jong u ngimi nagata ka jing em jong kapop menta ka sngi kene ka sngi buram ka ai hangi kene ka jing hikai bantep ngi dei ki bat ngi long ki jong no ngi dei bantep ngi dei ki ngi long ki chen thao ki jong ublay ngi long ki khun ki jong ublay ba ka kerdan jongi bat ngi dei ki jong no ngi dei ki jong ublay kane ka kerdan bala ai hangi lengba ka baptisma kane ka dei ka bor bala ai hangi lengba ka baptisma bangin long kikun ba ye jong ublay ulahyar ujisu ulahyar sya ko jong ka Jordan knang ban mi pan rengkan ban ngi sya ka jing em mai uta ublay ubakwa ban long ka wei bat ngi uta ublay Emmanuel ula rung hakakan hun jongi kinong pop knang ban pen man hok yangi knang ban pen khuy yangi kata ka dei ka baptisma jongi katno kalong ka basngau tenan ban syakam yalade bangi long ki khun ki jong ublay nang ta kane ka sngi buram jong ka baptisma jong utrai ka ai hangi sagawai pade ka jing hikai utrai Jisu kumbangi laong benhne hagane ka sngi hadien ka baptisma jong u lakut no ka jing im ka bajar-jar jong u bat lasdang sakakam yalap lasdang saka jing im hapda jong kibreu ka jing yalap hapdeng jong kibreu yang iru laai ka ju kakam namar bengilong ki khun ki jong ublay namar bengilong ki khun ba ye ki jong ublay ngidon kakam ban pendam ngidon kakam ban pendam bat ia kata kakam ladak dau lupa haga jeng pule ka beneng kong jongi banlong kinora kubor syaki basa habendi banlong kinong yalap hakito ki basyong haga jeng dum banlong kinong yarap ban penpej iki khmat jong ki bamalla kata ka dei ke jing ya thu lupa ka bau Isaya nong ya thu lupa la ya thu ka man reus pasnem shwa ka jing wan ka jong utrai Yesus Kristus bat haga ne gesngi la pendam la ai ya kata kakam ublay hagane gesngi u ai u Jisu ya kata ka kamban pendam ublay hagane gesngi u ai ru yangi ya kata ka kamban pendam bun ba ki para ki jongi
kisah hak jing dum bun ba ki para jongi kisah hak jing bun ba ki para jongi kisah hak bendi nyemong ki bendi ki patok la segi badon hasor chelong mde tang gitu ki bendi ki la ban set tang ya kamet ke jongi ki bendi ki baset ya ke jemut jeng perkat jongi ki bendi ki patok ki baset ya ke mensim ke jongi bat ublei wong ngalajiet ya pi namar be pilong ki kun be ye jonga pin lai ban pelai ya kini kene ke de ka kam jongi lane kumbaong ki pareng kata ka mission jongi ngidon kene ka kam ban pendap utrai Jesu ulayo ka baptisma ublei ula penpau bo ulong ukun jongu ublei ula kubur ya ka kam jongu bar ya ka kam jongi ru hagas ngi baptisma jongi la kubur do ublei bangin long ki nong phat yi ki kenjri jong gitu ki basate syakum bon ba ki ra jongi ki sate syakum bon ki jing thala jong kane ka perthai ki jing kulmar jong kane ka perthai ke jing shun ke jing bisni ke jing ya pait ke jing ya pra ngi don kam yano ublei upha yangi namar bangi long ki kun ba ye jongu kane ka de ka kam jongi la jiet yangi ban long ki kun ki jong ublei don ka kam ban pendap bakata ka kam ban pendap ka de kane ban penpriang banang ra syusyu banang penpur syusyu banang penyar syusyu ya ko kubor ka jong utrai katno ngilong gi badon bok katno ngilong gi badon bok ban syakot ki kun ki jong ublei hateng kata ka jing long kun blei jongi ka jano kadur nagi ublei haka per eden ula thau yau adam bat ka im haka dur jong uhi ban yasriem bat u kila du no ya kata ka dur la don kam yau blei bu un hiar bu wan long bre bat ulah hiar haka jordan kumjo mangiru hateng ila sengi ja ka dur jong ublei kebaya seriem bat ublei ngi ja ka dur jong ge jinglong kun blei ngi don kam ban pai shu blei ngi don kam ban sha ya ujisu bo unrung ha ka donut jongi ha ka kun hun jongi bat kumno ule ujisu ya kata kita gi kentien bat kane ka bangi le halor ka duwan ka dupan ha ga yu kharis bakhuj ngin ya kendu ya ublei ha ga yu kharis bakhuj ngin ya syam bat ublei ha ga yu kharis bakhuj nginut banong da ke jingai bat da ke jingtikna ba ublei ulong Immanuel ba ublei ulong batngi ba ublei udon batngi ngilong gi badan bok kumbangi laong para bangai ha ga sngi baptisma jongi la ai la ta ya kum phniang jong kinong persyang ban penlong yangi ban pen ga jong ublei nyimla ban long balang marwai nyilong balang bar ka kenhun nyimla ban long diocese marwai nyilong bar ka kenhun na kata ka daw nya wan lang haga ni sngi ban pen ken mau ba nyimlong tang marwai henre nyilong lang barok ngidon lailak henru pau hajar ngut ki Kristen Katolik jongi kat kum ga jingkhen jong snam ar hajar khatra bat dang dei syu mangi kita ki lailak tam ngi dang dei banra ya ko kubor nangta ha ka baptisma la the ya ko ha ka selang mat jongi ban pen i bala pen khu yengi ha ka baptisma la ta ru ya ko phnyang krisma ban pen i bangi long ki kun ki jong ublei ki bakrau ki batri ha ka baptisma la ai hangi yo mombati jong ge jing shai bangin long ge jing shai ke jong u kris haka baptisma la pen kup yangi da ga jain le bangin kan mau borobor ngilong ki bahok ngilong ki bakut ngilong ki kun ki jong ublei hai ne yeng mane baret jongi hang ne hamau yong la da phirung sibet phinlap haboro arliang ki labu yo khiu kerku haba ki breu kinwi ya ki simpriakti bat kin le ka dak kating phna kam dei tang kariti Number Jing Roy, Lai Spa Henreo Po, Lai Spa Henreo Po.
Ablay try kan rat ngi ki khun ki jong mi ngi phai shame ka ne ka khlip mat ban bu ki jing karpan karpon ka duai ka phirat akmat jong mi to nang sngo nang snap a kan rat ki jing duai jong i ku blei badon bor baro bat kunung bu nong thau mi balaya lam ya ka balang lingba ka jing persa jong men sim ba khoi ngi idea ka jing alam jong mi ya kinong sharai men sim jongi yok pa bo khoi Pope Francis ki bishop satlak ka parthai kiling do soblei kidikon kiriu nyam baro shenrang bat kan thai kidukhot jong ki seng nyam ba pher ki ketekes kirang ba balang bat kinong trei balang baro ngi kirpat yami kutrai Koble badun bor baro bat kokpa bisnei me bala pen kup bor iki prio bantin char kadar ka persai kamariang nyai ti ki jing sin char chung me kino sin char hima sima bagin la banwan lam ke jing suk bat ke jing bit jing biang ha ke jalla jungi bat ka India baro ko we ni kerpat yeme ko trai Koblei ubadon bor baro kotlong kajinge jongi ni IT hame ya ka archdiocese jongi penroy ya kajinge jong ki para bange baro
kinong yalam kiseng bapher bat kidukot abang idang pen priang ya kakubor babha da kajing kemen yala kajing em ban sakhi yame ngi kerpat yame kutrai Kublai badan bor baro unong pengoi unong penkia ni IT hame ya ki bapang ki bastom baper tulong kaja tu serpai serput iki bal ya iwei ibasitom bat jenjar ha kiri kom baper tulong kaja kare bat kajing kermen bat kajing tengen na ka benta jongki ngi kerpat ya me ko try Boleh dan bor baro bolong long do long pun melawan nak nak pertai bagan nak pertai kan do itu yemi ban bot yemi sakajing im bom jukut nyiduai kerpang nak bentai kito ki bom pad itu yemi ba leng ba kajing yalam jong mensiem baku kindop syam yemi kum kajing sisha kalenti bat kajing im Ngi kerpat yang mereka try. Plak mandirang na hayat jenggetelo bina. Jeda kode Jisu daut ni depante. Aro anjeng ni jokat kepa isol ni depante onga. Ne kuracake wamang uo beberak gen. Aro mande aro isoni gisepo aro mande skani gisepo wa tomtomani ko rabaa ne anjingni nang rumani aro ka sakrukani Kristan ong jag parang na sakhi ongen ketel chingni bi ako khna chakpo Kukpa melayo snow ya kejing uat kejing nam jong ki khun jong be dang don shu kan rat ki bangi dang kwa banya thu ame rei mo me ba yo i ki do nuot ma me ba tip na dong shadong to ai ko kan rat wat ya kata ka bangim shem lapan dal mar ka long ka ba bha nak benta jong i ni pan ni kene baro do kres utrai jong i Cái number jing rai lai spa hình nhau po Love.
cái number jing rai lai spa hundred percent lai spa 100%. Doai ko men ko para bagane ke jingkinya jonga bat jongpi kan bang bab diang hun akmad ublei badon bor baro ke jing bentoy yangi bai ka balang bokhu jong u baro ko wei to pdiang ko trai ki jinterwa balawan ra ha ke jing pen pau jong u khun ba ye e jong me bakata ka bakirungai jong me ki terwa kan kala syaga jingknya jong uta ubah haga jingis nei jong u ulamon ban sai khui no yaki pop jong ke perthai ubah im bat sensyar junom la junom amen utrai undon rengkat bat pi rengkat biru do kentiu yala ki do kentiu do ngini ai ngu yo trai ublei jong yi da shisha ka long ka badai bat ka ba shong hok Kadaiti jongi bat ke jing penem yangi haman la kapor bat ke jaka banai ngu yame ko kenrat ko kpa bukhuj ko blei badan bor baro bat bom jukut
Namar haki kawa Jordan melapan pau ya ka baptis sabat mai daki dak kishin berki kampla bakum ta ka sur ka banwan na benang kan penki ya ka jingai haka ktien jong me ka ba shongsa bangi bat kum tau men siem ubahyar haka dur jong ka paro un penitu bayau kres usyakri jong me lapen sle da kum pniang jong ge jing kemen bat la pha yo u banyalap ya ko kubor baba haki baduk bat namar kata rengkat bagi bor jong ka beneng ngiyai mane ya me hang ne perthai bada ka baperta junam sha ka buram jong me shisha melong ubakui kotrai bakade hok babaro ke ba melatau ken yaro yame namar balang bau kun jong me utrai jong yu Jesus Christ daga bor baga jing trei jong men siem bakui me ai jing em ban me pen kui pen kentang ye ki e baro ban mem jo sange ban lum halade ya lau pai nang banadu bami hadu basep kesngi ondok terwai ke kenya ke kriam bakui sha ke kerteng jong me namar kata kotrai ngi kerpan red yame bada uju umniem men sengau ba ban pen khoi yaki ne ki jen ai ki bangilawan ra ban dop pen kentang yaki bakin kelalong kamet bagasnam jong kun jong me utrai jongi Jesus Christ ubala hukum yangi ban pen menta yaki ne ki jing maya namar mauhi hagamet hagabalai ti no yu ula shim yau kupu badaga baingu yame ula doai kerku ula kedia bat ula ayu halagi senran uong do shim bat tobam nagane pi baro namar kane kalong gamet jonga ya ka ba onaiti na ka benta jong pi ha kaju karukom ndalala ya bam ula shem ya ko khuri bada ka baingu ula doai kerku bad ula ay ka halage senran uong do shem batodi nagane pi baro namar kane kalong ko khuri jong ka snam jonga jong jutang batmai bat bom jukut ya ka bo on penmi na ka benta jong pi ban na ka benta ki bobun ya ka ban map ya ki pop tole ya kane ban kan mau yang kajing maya jong kajing ngai Jing
namar kata ko try kat bangi pen menta ya ke jing sha shitom ba like im jong khun jong me ya ke jimi pat badon buram jong u ba ya ke jing kiu jong u shabeneng bad ro kat bangi ap kmelenti ya ke jing wan biang jong u nge terwas ngau ngu hame ya ke ne ke jing knya ko bokhui bat ke ba im nge kerpat ya me to pe ya ke jing terwa knya jong ka balang jong me bat to ku bor yo jin knya u ba de ke jing ap jong u melamon ban penyasuk yangi ban mehi to ai ba mangi ya ke ban sa daga met bakas nam jong khun jong me bat ike ba on pendap do men siem bo khu jong u ngin kelalong ka wei ka met ka wei ka men siem how chris Tun penjanai ingi ban long ka jing terwa pom cukut hame kenang barangkat bat kamar bangi do bio e kanong pateng lembat ki balai jet jong me kerpang rangkat bat kamaria tisuti bakhoy ka kami jong uplay u Joseph bakhoy tu kurim jong ka lembat ki apostol bakhoy bat ki martir bakraw buram rangkat bat ki rukhoy baro ha ki bangi shania ban yo aching yarap na ka ching sait lembak lem kot jong ki hakmat jong me ngikerpat kotrai tu ai ba uneu jing kenya jing penyesuk jongi un penroi kasuk kasan bat ka jing pen im ya ka parthei baro ka wei tos ngobha ban penskam ha ka jingej ba ka jing i ya ka balang pilgrim hangni hasla parthei rengkat baru syakri jongmi Francis ukpa bakhu jongi kekenhon ki bishop Father John Madur administrator jongi kilingdo baro berupaj baro yau ba mela penlong ujung mi tos ngau tos ngap ya ka jing duai jong kani ka yeng kasem ka ba mela khot ban lumlang hangni akhmat jong mi kukpa bis bun ha ka jing isne jong mi to lumlang halade ya ki khud jong mi baro ki bala sapriang hasatlak ka parthai ya ke hinman ki para jongi shinrang bat kunthai ki bala klan no bat ya ka baro ki bala pen snubha ya me shuwa bakin klan na ka ne ka jing em top diang ya ki da ka jing ie sha ka hima jong me hang ta ngi kerman bandon bangin ya hon lang da ka buram jong me dau grace utrai jongi dau ba me these hak prthei ya baro ki jing bha Dau lembat ubat au kan long amil blai pa badan bor ha ga jing long ka wei jong men sim ba khoi baro ka buram ma ga jing ro ju nam la ju nam kumbala hukum yang idau nong penem bat kumbala hikai yang idegak tien blai nginut ban ong kuk pacong iu babneng kan long ka bakut ka kerteng jong mi kan wan ka hima jong mi kan long ka mon chong mi ha ka khandau kumba habneng to ayangi menta ke jen bam chongi ka bala kasni bato ma pyangi akireng kang chongi kumba ngiru ngima Yaki bales new yangi, but what yalam yangi, shaka ching pen shoy, and rate to pella yangi, naka bas new. Top light yangi kerpat ko try ni jing snew baro, haga jing sbon jong me, to I jing sok jing sign ni gisngi jongi. Nang barga jing Arab
ke jingis nei jong me ngin lai barobor na kopam ban ngin yo jing ada ni jing jinjar baro kat bangi da ap kmelenti ke jeng termen bokhuin ba ke jing wan pan jong nong penim jongi u Jesu Christ namar ka jong melon ka hima ka jong me ka borbat ka burom junom la junom ko try Jesu Christ meu bala ong ha ke apostol jong me ke jing suk nga e api ke jing suk jong nga ai api wat pe iki pop jongi hnrei ke jing ngai jong ka balang jong me bah ke jing sbun jong me to ai hakai ke jing suk ba ke jing atli ka wei kat kum ka mon jong me ma meu ba em bat basan shar junom la junom amen ke jing suk utrai kan don barobor rengkat bat phi to ngin ya terwai ka dak ke jing suk i wei hai wei pat Hakmi ukun lang brot jong ublay hakmi ubakit no yakipop jong ka perthai suk kito yakibalakhat shaka jing khawai jong ukun lang brot ko kanrat ngam shong hok ba men wan rong po ka yeng jonga rei shong tan ka ktien kamen sem jonga kan sakhia Tengah kotik sister banwan yarap sam kumenian bat pi kipai rungai pi don hi hai toi jingker jong pi ken sawan ki sister bat kilong do ha kitu ki badon lama badon kitu ki lama li salet pan pediang ya kesakramen bakho ha kitu ki jaka Number Jing Rai Arspa Katway Arspa Katway Sure.
Cái number jing rai, she spa kendai po sao. She spa kendai po sao.
Ni ngongo barong hapok kedok no changi iwei pe iwei. Ni IT hami akan dikapor keblai shibun Jisu. Ku para Kristan. Ku henmen ku para hak trai Jisu Kris. U Jisu udan hapok kedok no changpi. To IT lut ekajing hakikiti jong u. To ai lut. To ai ba unlong ka khet jong kajing ka jong pi. To IT ka yeng ka sem. Kam tam ba ni iwei pa iwei hakani kapor. Ni long ki pat bala jet jong ublay. Ba ublay lakhat bangin ya lumlang hakani kapor. Ban IT ya ka ka bangidan na kabenta ka jong u. In onglang kublay shibun ka Jisu. Kublay shibun ka Jisu. Bapila. Ngis ngongo ru bapila pendret yala dia ku Jisu ba iet. Man syong hapok ka donut ka jongi. Wat langi melong ki babet ka trai Jisu. Hendai pila jiet ya ka donut jongi iwei pa iwei. Pen syong. Ka trai Jisu ba iet. Ni kerpat. Ni ai tiru. Iwei pa iwei ka yang kasam ka jongi. Bat baharo ki bang yok benta akan dikemas pakut. Bat ki wei pat ru ki bang yok benta ni IT. Hak ketiga pakut ke jong mi ke terai Jisu bae. Tu peniat e ke ching em ke jong i Jisu bae. Dia lam yangi kanang ba ke terai ba ke ching em jong i kan long ke ching em ka ba ben sngob ha yame. Number Jurai Arspa Arpo. Terus ngubahingin yang Tuangin ya duai Ondalap sayangi Dagi jen ai ngubah bekentang
ngi kerpan ren ya ga jingis nei jong me ko trai ba da ga basha skor yau khun balakha marwai jong me ngin la ban long ki khun nong me ha ka kerteng bar ha ga jing shisha dau kres utrai jong yi tasno bangin syong kendian para bangin shwa bangin penwai kamas kato kan neki jing pen bena nakaliang jongka jalan yamba hagane gasngi sajan banwan kata ka khat pratarek mentau benai ngin sadon ke jing kentang lengdo hapo yeng maneba hagapor shi baje mensngi shi baje mo 1 o'clock 1 pm banom bakla shi baje mensngi ke jing kentang lengdo ha yeng maneba tengi don bleu kurku ya balang jongi daki khat wei ngut kidikon hendreu ngut na kejing ya selok salesian arngut na kejing ya selok klare wei na kejing ya selok kapucen bat arngut jong ke jalan yamba de ni khot ya phi ban ya sim banta ha kaneka jing la nyam kentang lengdo te hau neu snam arpo ka phang jong ke jalan yamba jongi ka de halor ka sakramen kenteu kurim kumbala tho aka kalendar jong ke jalan yam te kijing hikai kijing penshai kijing pitin lenti kin long halor ka sakramen kenteu kurim bat ka wei nga kentu ya ki para nong trei balang ki para lengdo ki katekes kerang ba balang kireuniam jongi baro ban ya pikir ba ban ai ke jing hikai ke bekerpang ya kitu ki badai ban pedang ya ke sakramen jong ke jing keteu kurim bat ngin sapen kut ya kane ka snam jong ke sakramen jing keteu kurim anda habang ya kendu biang ha ke weipat ka sngi buram jong ke diocese le ka archdiocese de kane ngakwa ban kentu ya phi para bangai bayabun lang bayadon lang kat ne hang ne ba ngin long je basbun ban ai ki khun ki kti ki jongi senrang bat kentai ba kin long ki lengdo ba kin long ki reuniam mo pe nyedon sibun ki lengdo hang ne 4 biang dang don kam te ki yeng ki sam jongi ki long ki ba he ki ba bun khun ki ba bun ngut te smo ba ban ya long je basbun ki kme ki pa pa iki khun jong phi kin lek persang syaki seminary syaki yeng reuniam la kan thai ne senrang ka balang jongi kan em kan klain kan la ban yalap susu ladangi don sibun kileng do bat ki reuniam te nga kan tu ye phi nga kerpan ye phi ban long ye basbun pa ye ki khun bakin lek persang umdei tang ban ong bakila lek seminary ne bakila lek sepo aspirant te kila long padar ndai kumta ai ken persang ai ken wat ya kamon ko jong blai bat dwai ru hayeng asam bangin yo ya kiling do ki bobha bangin yo ki runiam ki bobha nang tapan kumba layo ong na basdang menne fi ka diocese jongi kelembat kelembiang haladam don unong sarai ubapura mau bishop tenga kentu ye phi para bangai haki jing dwai rosary jong phi haki jing dwai miet jong phi haki mas ki bo phi sim banta snau bha ban dwai bangin yo kham kloi ya u bishop na ka banta ke jalan yam jongi la lai banai banta tela de hi ko por ban pasiao haki skor ke jong ublei ban kerpan yu ublei bo un pha yau nong sarai ubapura kini kilong ki jing kerpan jongi sai sisen kentang lengdo sngi sajan banwan hakapor shibaje mensngi tos ngobangin yang to dem laki kle ban pedang ye ke jing kerku ke jong ublei badan bor baro unri ya phi na ki jingma bat un ais bon na phi ya ki jingai ai jong ke jingker khu jong u amen to blai un penlong ye ki donut jong phi ban sha skor ya ka sur jong u bat kumta on pendap ya ki da ki jing kemen bom jukut amen
kumta to ai ban syam ya phi ki bakongu ya kalenti ki hukum ublai ki ba syampang ya ka ba ba ka badai ba endup nyau ya phi ki nong yo benta bat ki pai benang bagi jengker ku jong blai baron bor baro ukpa bat ukun bat umen sem bakui kan hiara phi bat kan sa bat phi junom to ya lai suk kamas kalawai itu ki badai ban penyat ya ka program hadirin kan ni sengobhawan skmat mentau kum ni sipang la kerpat ya ki pai ba ban jai sya lam sengobha syong halagi jong ki jaka ngin sadon ke jing lek buram ya ki katu kat ningon ki bala tenrong ki bala kitlam ki bala balam na benta ka jing pen kre pen krom ya kani kesngi ke bamenta tengah khot sisnan ya iba Dominic Saukmi ibalong i vice chairman jong ke Paris Council jong ke pentom kra ban sengobha ban wan chekman ban penya ya kani ke program kalau ke program ke belengkot di kerana jing priang buram ikri nom ikhmat jengi tem tanga khot iba Dominic Lanong i secretary jong Paris Council ban wan chekman ya iba Richard Karumno Benwan Chakman untuk iba Roy Singibon Benwan Chakman. Temata kumni khot iba IL Hek I Menteri Minister Beron Berom Jingi Subhan Wan Chakman nam taka felicitation bagi jing Priang Berom nak kaliang jongka organizing committee fi. Nak rapat ba Dominic Lanong subah in felicitate ba Priang Berom iba IL Hek. Hadir kini khot iba Charles ia mele barim jong rekonstruksi elme jong nong temai bat matang khot ru ya noyalam jongga diocese jingi ifara John Modor subha in one nam taka jing Priang Berom nakaliang organizing committee subha tap tilang Kulishun ba Dominic Lanong Kulishun farah matang khot ba Richard Karumno subha in one chakman bat ngakho di ba Dewen Nongrum I local MLA saban wan chekman sebab wat padia pet kam tam volunteer mah kanan gajing penbenah bat belengkot mah tap tilang dia khot di ba peniai SM MDC juga dikatakan saban wan chekman Banakat par iba Bendulanong Bawan Chakman Ba sebab itu Disebut Barishat, disebut khodiba Bribroy Skibot, Subhan Wan Chakman, Bana khodiba Mitchell Wan Kar, Subhan Wan, Bari ini ba Fantin Joseph Lakadong.
Kulishuan ba Bri Sibat te matang IT no hai presiden jong kan sub district banlai ke bangsa nam taka jeng pernah. Kibabek dakaji tristam pada kuman kin saot dakacing kemen kadi kaburam ka makraw ya kasuntu ka Paris ka sop dusek ding peso bat kerpang ka sinong uyong namarba mentakasngi ngiyok ban ot dakacing kemen ban yoi ya kajing sebentar kajing sirhem jong kipai balajit jong blay jong kajalan yamba selong cubab ublay hadin lai pau senam kenti bang nilak hini lenti ya kajing kelaj jong kani kasenong mentaka kenti ublay ula jubab da kacingker khu jong u lengba kalang hokti jong kinong yalam jong kasima sima jongi bat kumju lema jong kajing no senyang nado ki bakrau hado ki beretam kabang iyo pan ia kan kesengi ban long kesengi kebajob hadu kata-kata kasinong uyong kadai kasinong kapadang don kam ya kajing ku ya kajing suba kapadang kami lenti ya kajing pen i jong pi kibawan mentaka sengi ya kanuksa jong pi kata kalong kabangamut ban ong snowba pendonkam ya di dospen di bangila pengkre haki benta ba per lada pim pendonkam ngaso ban ong ba katai ke dospen kan saja umat na kata-kata ngilabu kenang hangtei ban pendonkam ya kan ban berat ya kinyer kiba pi penengkam hangta kanser kemen bat kanser ke bat hangta ru ngi kipai ba jong kesnong moyong ngin sayo i ya kanuksa kajong pi lakot bat lawer supaya baro kibla syakot sungupa ban lek halandat jong katai kaying meni kadan kawai kemadan ke berit ban ya simbenta ya kabam ngingila pengkre na kamta jongpi na kamta jongki pai ba baro kiba kumpkelet ban i ya kaca song jongpi hayeng namar ka cingker ki jongpi panwan sene kadon kalama ka pengila peniang hangtai kabadai kedukan kabakabalang ka pengkre na kamta jongpi bam ban kedang wala da kadai ke simbam kabam dadai ke vitamin nak na jongpi kani ke simpen pena nak na jongki pai ba jong kabalang senong hang ni la syai ke sngi ngendon kaci trai balang nadu ki samla kilong keme bat kilong kepa bero ban pendap ya ke kabangi dei ban pendap kuplay sibun try nadu ke sngi kabangi la senang ban sara ya usmbai jong ke cingcop jong ke sngi mila dorong kalang haki komiti ba per but kajing don jong me nalo kasi kabangi sara hado kani kesengi
kapenlong kay ngani kesengi kabang yok ban ot kamong do basang kata ka jing ot da ka jing kemen ki sasisin biang da ka sur ka bajam ngin ya orang baro kublai sibun try sasisin biang kublai pi baro ngin saya sembiang pat hakapor arbace no sengi kublai sibun Kendiat kedan kejing penbeng, si beji si teng ngin saya lumbiang hang ni, na kebenta kejing kerku. Te la kerpat ki pai ba, bangkin snobha banelek kamsten, nama kapor kalengkon, ngin saya poi wej hang ni si beji si teng ban sedang ya kejing kerku. Ladadon manu bakum penhap ya i sok skor, ikser te snobha kadon hang ni. Sawan wat hang ni so skor ka share shiliam ka number jing rai sun spa khat hinyo ala khat khnai trek mantau banai karon ka eucharistic procession ha maulai paris te na kaliang jong ka maulai paris kala khot ngobhai baro ban yesim mentalang lasim tayo khat khnai trek ha ka Eucharist procession kublai sibun nang ta kidon susu kijing penbenah na kebenta kitu kiba don kam ya ki toilet ha kani galiang saka diang jonga sini serum kadon ke toilet nak benta kentai sakani ka liang sakamon kidon nak bentang senrang bat kidon ru ha kiti ki parking ki toilet balapan kre susu ngikerbat ya baro kiruniam ki sister ki brother ladadan ba kin semua baha penyelik langsa ketai kejaga ke balapan kre nak bentang ki jini bam jalang di semua baha sister baro nyelek lang siatai kandon ke precision paris bat kemas aingu banongkong jong kiar mut kilengdo bat mai ha paris nong temai ha ka khat khandai trek banai banongkong ar hajar arfau kamot ka la syam tayo la khot ngobha ya baro kandon ka precision paris barkamas aingu banangkong jong ki arngut kilengdo batmai ha paris nong tmai ha ka khat khnai trek banai banangkong ar hajar arfau la khot ngobha ya baro ban wan yesim bantalang Pakistan में dan artli ki kot kawai kade ki kot jong ki jindu ai rosari nyotli ki rosari but southli ki centrali ki titing thna hagadol san phau ko riu phau kawai kadang lu ka kot ka jing emba ki ji kai jong thlasmi ki Pakistan kinong yadi keleng pada pikwa banyasin kubai sibo
te hakmat yang kayu mana kadang kami di tim te kino di badan kino ke jisko bombiang hakmat dongan te pila banai jahang te kidon doktor kidon kinos kiban yarap yepi hang te pelau yang mana hakmat pelau yang mana kadang ke medical team te kino kibas ngodon Cincita magamet pila balai kendo ki doktor kinas kidan hante Saya sen ni pembenaya fikir Pacong ublay kidon kidukan sadien jong kapandal kidukan ca balapan baik dah kabalang sadien jong kapandal kidang don bun kibat ba kibawat kidukan dipentip sapi bagi dukan kidon sadien jong kapandal yesnubha ban lek sadien jong kapandal ya posok ba kidon kidukan kibapit kibapiang akador kibapit yesnubha lek kitu kibom somja lek sagite kidukan labi yang melimnam darah bidon